blay ye phi baro naga sam shispa khat khandai the khat shispa san kaktin jome kalong ga sharak yaki khja junga ka jingshai hakilinti yai junga hindang wat jingikai shapang kaktin junga blay na kaktin junga blay hi but pet ka sam ko ngum no nda phi pai kitab power kelang nombor ndri de khat ar phulai kijungi yosngo naba ka hukum kalong ka syarak bat ka jingikai kalong ka jingshai bat ka jingsneng hikai kilong kelinti sya ka jingim kumjuru kasam khat pra ar phupra melong ko trai ka syarak junga ublay junga upansha ya ka jingdum junga hamtam lele nga trai kane ka por junga lockdown akane ka por junga jinjar ni tipshu kumna banle manoban yalamingi hangnung en pai bet ka tinuble ka bong kumno yingi ka hika yingi kumno but ngakoban pai sa kikam jengya apostol kalau nombor khandai dekat lai terter hakalinti sa Damascus haba ulajan poi hanong ba ulat lathaba kansan ke jingshai na suin beneng saudong jungu ni de shapangu Saulus ula kelan hamadan barulayas ngo ka sur ka baong hau ko Saulus bale me panshitam benenga te mede we try lakali ngalong jisu ya ba me panshitam ben kataga sur ka laong Re yang joit berkilit nongba ber hangta ansayatu ayu medei banle kasupani fi kanuksa na kasam ngelayos ngo sapang kaktin jung oble lenti bad ka jingshai pet mata ka jingshai la taba kansan ka jingshai na suin beneng but ke bala ong ha ke sam ngi ka jing shisha hangne manta manabanda jungiru nabanda jung Saulus bala kala Paulus kene kala ja ha ka rukom aba phla tre nabanda jungi nyimdun kamban ab ki kamphla ban pule ban slam ban kongu ban imsingya kakten jung ble Saulus special mangi namada jingi ke special ke Bible bangi da kakten ble bangi da bangi pule ke balaja ha ka jingi jang Paulus kan saja ha ka jingi jingiru ngin sa pan Paulus pe jingshai lenti ulaya da ha ka lenti ke bakla pan sitam yagi pastan manta namar kakten jo jisu barga jingshai kabalong ru kakten jung jisu bangidan manta hagap jutang bathmai aga Bible jingi apun thamai ga jingin jung kalanti jung manta lalong kalanti bathmai kalanti jung trai jingshai ula stang manta ban ga jingshai jung trai wat ulalong we apostle bakra te kohimen ko para bayit sapule gine but ngit ngin nam wat jingshai na we ngin yet akalanti ka babet lang ba ka jingrap jung try baru beli badan bor pa baru kun baru mansim bakuran kerku